Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Ka mon ban long shlur ryngkat bad ka main ba shongkhia, ka shong ha ka jinglong skhem bad jingjied ba stad jong ngi. Ka Tata Harrier, ka kali kaban saiñ ïa ka lynti ïaid jong phi, ka lah ban long ka jong phi mynta. Book ïa ka Tata Harrier ha Frank Motors, Laitkor Rngi, lane phone ha u number 7045207973. Ka Umngi Winter Beach Festival ha ka 12 bad 13 tarik u January 2024, ha Dangar Balat, East Khasi Hills District. Ka Dr. Mazel Ampareen Lyngdoh, kaba long ka MLA jong ka East Shillong Constituency bad ha kajuh ka por ka Myntri jong ka Sorkar Jylla, ka la ong naduh ka sngi ba ka party ka la jied ïa ka ban long kum ka kyrtong jong ka National People's Party na Shillong seat, ka la pynkhreh bha ïa lade na ka bynta ban ïakhun ïa ka election Lok Sabha kaban sa long shen. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, ka Dr. Ampareen Lyngdoh ka la ong ruh ba kum ka nongmihkhmat paidbah, ka la pyrshang katba kot la ka bor ban ïakynduh ïa ki paidbah na ka bynta ban pan ïa ki jingkyrshan ha kane ka jingïakhun jong ka ïa ka election Lok Sabha. The NPP has already announced its candidate, and accordingly, the candidate is already in campaign. Question of us launching a second, a third, a fourth launch does not arise. I am the official candidate, and I am working every day towards making sure that the people of the state of Meghalaya, especially of one Shillong parliamentary seat, deem me fit and vote for me in the upcoming MP elections.